khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection, and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukazhukundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811, 8012553412, 7373079060. Ka Rotary Club Jowai ka la pynkup burom ïa u Guilford Pde bad u Tariang Mon Lamat na ka bynta ki kam bakhraw jong ki kum ki briew kiba la ai sap kyrpang da U Blei. Ha ka jingïalang ba la pynlong ha Infinity Hall ha ka 22 tarik u Ïaïong 2023, ha kaba la sakhi lang da u Divisional Soil and Water Conservation Officer, West Jaintia Hills Jowai Plantation Crops Jowai Division, u Bah Lamphrang Pohktai, uba long kum u kongsan, ka Chartered President Rotarian E F Gatpoh, MPHF, u Rotarian S K Lato, MPHF, u Rotarian D F Majaw, Chartered Member PHF, bad ki Rotarian. U Bah Guilford Pde, uba dei ruh ba don ka sap ha ka liang ban shtah dur ha ka lyntang, bad uba dei ruh u nongshong shnong jong ka dong Shiliang Raj Jowai, katba u Tariang Mon Lamat u dei uba don ïa ka sap ban ai jingsumar da ki dawai kynbat na ka thaiñ Amlarem.